Na ke jingmi ke jingkeno na ba Vincent Chpala President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC ba ka Voice of the People Party VPP kala penmi isu-isu yaki Khyrdop krong khajna bat ban penlong yaki kumki ATM ka party kala penlong yu ba Winston Tony Lingdo Chief Executive Member ka Khasil Satramas District Council KHADC ban ai ka jingpen sai halor kani habakren sigla thai khubor hak khanar tarik noi wiang arjar san uba Winston uloong ba ka party kalala bante la kam ya ka jingmi ki Khyrdop kum kiten kata na ki apply tli ki Khyrdop la Pyntreikam Tang kumba kharwei tli nolor kata ulo ongru badai ban pan jingsai no ba pala ba kumnu u ong ba penkala yakini ki Khyrdop kum ki ATM awak ngasui ka headlines sebenarnya ba ka jingkenok ka jong i ba naduk bon mangi kila long ki ATM ngate ngam long aware dia kata namar ha ka jingpet ke jongan wa fitip nga walang adi CM maknar ngabat ya ke EM trade apa district ngarbat ya ke trade apa district council te ngasul thu bit bangi la bantek lakam shibun tili giget na ki arpulai tili giget ngidang operate mentatang shipo khatwei tili giget te kumnu ila ban ong bangi ngila pen kala long ATM te kata ka jingpen syai ngasudi man ong epi kum kila pathai kubor wasubhali pan ke jingpen syai na ina marngam don e ban comment salor kata ti nu jor mo pi akapor ka ba kidon kini ki belare kidon handu arpulai south li giget mentang idon tang khatwei khat art li giget te tang kita kan numbers pila susui kanu kadur ngin penbun mangi le si ibaklai ki giget jong CM le si ibaklai ki giget jong forest su amar ko mo pila tip hina du bangi la 150 mangi ka forest ngila sim department ti hakabidi berkat trade berkat revenue ka tang kendiat li ki giet ki bangi dang operate nduk mantaru hoi kum bang ong na kapor sa kapor bangi snodei badai ban bu ya ki giet kim dei ki giet ki batmai mo ngakwa ban biang ya kata kini ki giet sebangi bu mangi ki giet si baladon rupa la bun teli ki sendam ngi issue pet ya ka feasibility ke jongki ka location ke baki ki don ladangi snodei ban bu ya ki ngi bu ladangi snodei ban bu ngi weng no ti kita ka di bang la le na kapor sa kapor ti nga ngasong lingo habang ai ka tu ka headlines nga kapat yo ban puli ka tu ka entire statement ka ba ai takada nga ong bengi pisa isin ka ba Philip Panjik Penchai na ba ai ka tu ka statement ke namar man kaliang ka jongate kat ka bangila na kaliang ka jongi ngila ayo man te lakam ya ka tu ka jing ka bangi kendu ti ban chu keno ba mangi ka VPP ka penkala ATM te kata tengam so ya dalil lu em kan takadang ong be fi sa isin nga ban biang ikani sobha le Panjik Penchai ni hakanu ko nongrim ila ban ong kata bat balebi ong kata ru ai be ki pai ba kin shai nang ni Khmat namar nakaliang ka jonga nga khamle kata bat kum ba fitip ina ki por ki bangila ada ban Penchai lemba ki RTI ki bagila file ki RTI activist labon ila ada ban Penchai ki taru tamba ki giet ki bangidon kam ban bu ngin bu yaki tang pada ngim num penbun kum babun kini ki snem ki bala adep ngin bu yaki giet ha ki jaka ki bangi snodei ban bu namar bakali ki je sum ka revenue ka labun shaba pala akabai dei ba district council Khasil district council Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bad ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya